program supply weekly wage in the online program trong the Grace Covenant Church with a film Nongbri.Dak dari chikunan mo bang weekly wage kani kapor bang ila bang lang kani present ke trong Blei ba hapdeng papidan halai ye bang dan hapenon nu jakaru ni skemo Blei dalam kan bagi tentang ni rakyat ke trong Blei ke cimai sam kali nong spa kali khat kabali kong betel rakyat ke trong Blei ke ong to kinut sultanat yang try pi ke pete baro the shakri yang try that the chingman the one that come to that jing wai the tip of try long day long of black how ini but long ki jong ni long ki pliu jong but ki lang rod ka jaka plang jong the rung shi ka dot jong but ki jing ai mo but shi ka plang jong da ka jing ya ro to ai mo jong but the ku ka ka teng jong amen. Kami ketin ke jom dia kehikai ni baru bor ku jom Blei dan kita kena simpan baru bor ni ban anu Blei mah bagi dan hanu ke cakaru yang ya roi try pun sama kita mah bagi dan hanu ke cakaru anu Blei man dan ni keporteng ini pendam lang ke jing try hal dia ku pas sistem try wana kebaca ni ku pas ni anu ini ku try belong ni Blei pada Blei ku GM weekly ku jom ni ku pas but try jisu kung kani ka online program ko try jisu ka bang belong ko try jisu bakal kita shuri pat kini sim ki pakora dengan kita ki jaka ko pa try jisu da shisha ka tin ko jomi ko try the long ko gm ko jomi ko pa ban I boring ko try ki kun samla bang shikri ni kan kun shine ko try but try ni lama mi iwi ko pa na ni shikman ko try jisu ki program ko pa kita sign ko try men kita shisha ki kun samla ko pa ki link ki jaka ko pa try jisu issue I take much on it compared to driving iron then you can point in point to the top of the late by the money try about the crazy worship team you can be crazy worship team you want to plan people hallelujah to me by the money try to perform hallelujah try just try just
Tuhan yang ada di dalam Tuhan Yesus. Kapabila asyik ini pada nanti buat cuma ini ini doa dekat ini ini Tuhan Yesus. Tuhan yang ada. Ini kapal yang boleh syukur bentar penyuat semua katian ke Blei by Pastor RW Nongbri. Ini kapal tu ini Blei ke Don ke Johnny mau penyuat semua katian ke Blei. Nengkong ngai ka buram ber kecil kecil ro so Blei jo kecil Blei jo kecil snai Blei badan rekan kecil kecil ngai ku Blei pi baro ki pe program Blei un kru sisa ya i we pi baro kecil kecil kapang kabang ni sam kedai Blei ulong jakari kat kom kesam kedai kuwe i we bat ar katin Blei ko am utaw syang ha jakabari jong ba ki tam yo ya ini apa kecingka jong betul luar baro ngan ong sepang trai ulang kajakari jonga kakut jonga Blei jonga ha ubang asnia kajingkran ni kajing pla sepang Blei katkum kaktien ke jong katkum kaktien ke jong kadai kawe ni kapang ka kongsan ha ka bible kani ka kren sepang Blei bo bri usim ha jing im jung Blei bo ri usim ha jing im jung kan kam tang ni ge khat ka ar ka ang ngan ong sha phang trai ulong ka jagari jonga ka kut jonga Blei jonga ha ubang asania hakung kini ka por ka bang keleng ka perthai kedon kini ki jingja ka ba Ngimla ban batai haduk katno kla kata ik bensin ke jing imriu haduk katno ke bensin ke bakor kel du haduk katno kla kata ik suk ke jong briu ka kata ik jing dan jing em jong briu dan reina kam tai jongi ki khun ke jong Blei ke jing kli kalang Blei bangi shim ha ka jing im ke jongi Blei ulang ka jakari jongi Blei ulang kakut jongi Blei ulang kajada yo ke jing im ke jong kat kom kesan lai penyo kat khat lai pendai basau ko kong henry ke jing pendiem jong ke bahak ka long nau trai ulang kakut bas kem jong ki ka por jo ke jing jenjat bau trai uya rap iki bat upelai iki nak ki boman bat upen em iki namar bakiri yaladi hau Utrai upelai namar bakiri yaladi hau ku ki khun ki jong Blei ki long kmi ki long pa ki khun sama kan the ba chinran tungimri hau trai utrai ulang ka jakari jonga ba jongki Blei unam ino yangi Blei unam landat yangi ongkat tin ka jong Blei kumyo ka sam ka balai kuwe kat kanai ko ka tinu Blei ko ang akan nu ka krang ka jing bah joni ka bamela buk tingkai ya kita ka shifting yemi ka bamela ne ha kita ka shani hame hakmat ki kun sin rang kibri ha ka jakari ka jing dan jome men buri iki nak jing shat bri men ri kendang iki nak haki ya haki ying jan kajingele utli utrai ulang kajakari utrai ulang kakudas kam Blei un buri ini na ubaman Blei un suma ini bat Blei un longrikan bat kajing im kajang bangi ayu Blei bangi dan kum ya uta Blei ubah hakipor baro ulong kajing singan ya kajing im kajangi hakipor baro ulong kajada ya kajing im kajangi compare ke iko ja ka perkai hakaling saudang henry habangi ngai Blei habangi shania Blei habangi shim Blei ba Blei ulong kajakari jongi ba Blei ulong kajada jongi compare ayu kaja hakapertai baro kowe ni ai mo Blei ba
wat hab deng jong kini ke ke baja ha ka perthai bro ko wei henry penban Umsning dan ke ru ka bakta yengi ki khun ki jong Blei namar Blei bangi long abangi ri ilde how try ketinu Blei ko ang ka sang ko benri wei ka khot balai ru wasau nama mi julong ka jakari jonga ka kut bas kham na unong shu ngan shong ha ka tabernacle jome junam ngan ri ilde hapo ka jingka ki tham yang jome ketin jong Blei ko ang ngan ri ha po ka jingka ki thap yang ki jong tungin ri hau trai hap deng jong ke ke beja sau dong ye ke jing ke jong ban ban tungin ri hau trai anam dan ke ke bala ban ta ya ka jing ke jong maru trai ulang ka jagari ke ba ngakwa ba kum ki bengin in su tho ba Blei ulang ka jakari jongi ba tungin penong yu Blei ka jakasham jongi ka jakari ka jongi ka jeda ka jongi ka jing sumar ya ka jing im ka jongi kum yu ka sam ka ban ripu ar nyong ka tin Blei ka om ba Blei ulang ka jing penim jonga umas yang ka bor jonga ba ka jakari jonga kilong how Blei Blei ulang ka jing penim jonga umas yang ka bor jonga bat ka jakari jonga kilong how Blei tungin ong mga mampiru baka jakari ka jonga kalong how Blei kabasikan tam ni ka jing ka jingi kalong tang how Blei ngini pai pat disagree ka bentang Blei ulang Blei wasuntu bat yui ya ka jing snow ka jong Blei men ba u Abraham ulawan ban ya le ya ki sawat isim bat hadin bola job ni ka tukut ma ula snow shikin Henry hakum kata kepon ka ba Abraham usno shitin Blei ang ha ka kitab Genesis kalnong ka ba khasan ka dikhat ka ba ningkong Blei ang Abraham manam shitin ngalong mga kasti jomi Blei long tang ka jingkar kuwi ka jing Abraham Henry ulang ru kajing singain je kajing im jong Abraham. Men bola dan pring jong kajing shifti. Blei ang ko Abraham wat shifti ngalong mga kasti jong. Kumang mentan Blei uyui bat usuntu ya kajing im Blei. Ngalaban ang yepi bat yang aru. Blei usuntu ya ka jing snow jong pi Blei yui ye pi bat yang kumlang snow la regi snow shitien ye snow sier ngem snow shngai hakum kini ka por ka bajak kini ka klam hatlang snow dong ka perthai hanak tungin wan shi ka jingai ka tin ka jong Blei ba Blei ang yaw Abraham wat shitien ngalong mga kasti jong Blei ulang ga kasti yaw Abraham ulang kasti yang bat ipi Blei ulang ka jeda ba ka jing sumar ya ka jing em ka jong Abraham unang sumar unang yada ya ka jing em jong abat jong kumjuru menwa ujakam ula pet na unman jong ban le chi yeng ka jong kni jong na ka ba pet yap na kwa jong iso ula snow shifting ban sim la snow shngan ya ka jing im ka jong te ka tin ka jong Blei ka ang Blei ukran hau jaka ko ang bat hakni mga
ngadan lem bak mi bak ngan ribha yemi hang nuru kan sama mele bak ngan yalam yang yemi sya ke negeri na bangan om ino yemi tak panda ngalak pendep ya ka ba ngalak ong yemi ublei uang ya jaka hakmi ngan dan lem bat mi utau ublei ladan ringkat bat jaka unlong ringkat ru manga bat napi tunginam sushitim tunginam susir tunginam kuslai kay bangidan kaman le kalong ngin ngay ya ka tin ka jong blai ba ublai ulang ka jagari jonga jongki ublai ulang ka sti jonga ba jongki ublai ang jaka nganam ino yemi wang ngan sungar yemi tat anda ngala walam ba yemi syaka ne ka jaka ublai usutu ko ki khun ke jong blai usut hu ke jing im ke jong hakum ke ni ko por kum nungi snow kum nungi long haga jing im ke jong henry sa shi sin banganong penlong yu blai ba ulong ka jaga ni jong pi penlong yu blai ba ulong ka jaga shong jong pi but I in don ka jing snow shine how try nginam kijimut dan nginam septi tungin bu ya kecingit haule haba ublay ukular ya Jacob ublay ukular ya Abraham buangal kasti jami nganam ino yemi ngan sumar yemi ngan long ringkat bat mi utau jo ublay unlang ru haga jingim janga ba jami unle ru haga jingim jangan baca lagi. Pandangan ke ru besniu. Kebalapan walap hak jengum jangan jambi. Pandangan kan no kenu. Kebalapan kata juga jengum jangan jambi. Namar balai, ngarbo balai ulang kejakari jangan baca lagi. Ngin boy sa chibay bagi benta hadin bagi kerut kelanyai hau blai basisha om tang bakal yo yang ya ka bainong ka bajana na utrai henry kala yo ru ya ka jeda ngan puli ni ka tin jong blai ni kitab je kerut kelong ka ar ka ka ba khandai ka tin blai ko ang to ki khaman jong ha kin long ha ka ta ka lingkha ya ka ba ki jing ot maki ba bu ki balai ngam shimla hukum yeki ni ke samla shinrang bakin om kata ya kan sab ka tin ke jong blai khang mengalah hukum ya kini sama shinrang bakin om kata ya kan kini ke kran shopang ka jingeda bahaba kawan dan ngai ha ublai be im ublai be shisha kum kata ka briu ka kam jutip shopang to ublai be shisha mar ketika namo hari ba kawan ban ngai ha ublai be im ublai be shisha ublai la penmiang ni ka bainong jangka ba ka bainong jangka kabai be ka angkel ka bainong ba jana na utrai hari om tang ba kayo ni ka bainong henry kayo ru ya ka jeda kumjuru ka kitab jikarut tulong ka ba ar kerkhot ka ba khana kabai be kong to trai pun penbiang kum ka kam jong ha ba to ai ba ka bainong jong ha kan long ka ba jana na utrai ublai ki Israel ubab halawan banri hapa ki thap nyang ke jong karut haba kawan ban ngai ho ble be em ble be shisha ka bible kong kawan banri haki thap nyang ke jong ngama phiru ni don haki thap nyang ke jong torai kaktin ke jong ble kong haba ke ni ke priu kabam jutip yu ble be em ublay ba shisha henry hebaka halang ngai aku mu tahu ublay ka bible ki thu am tang ba ki ngai thu reka donru hapo kitab yang ke jo
ngi ai ngu Blei bangi dan kum uta Blei ha ka jing em ka jangi Blei ubakka ingi ubak keduk ingi hapo kitab yang ka jangi tungin susngan ke jing em wat hap leng jong ke ni ke jing tia ka batia hak leng ka saudang ka perkai tungin kemen ke jing em tungin kuslai namar ba ngidan hak jakari ke jong utrai namar ba ngidan hapo kitab yang ke jong utrai ulang ke baskem utrai ulang ke jakari kado ngil poin sigut kon kasama at nyau kat basan ka nama hak sni juga jinjin jara pun rekod yang hak hingjan ke jong ka jakari ka tabanikal jong un puri yang un kinti yang halor umasya hak sni juga jinjin jara pun rekod yang hak hingjan ke jong hak jakari kataman nekal jangu un puri yang Blei jonga jongki un puri yang IP nak ni ketang Blei jonga jongki un puri yang IP nakan no kanu ke jiwa naka ke kabawan persyak yang ke jim ke jongi Blei un puri ini kandom dia kanu ke besniu ya ke jing ke jong tungin bu ya ke jing hai bagi jing ya ke jing hau lai ngil poin si ko to blen ke kui pi baro ngin duai ko pa nga wana khmat jami ka kerteng utrai jisu nga aingu ko pa ngairo ko pa nga pendan buram ya ka kerteng ka jami na bara sisa ko trai omdan kuma me ablai Blei bel ini daga jingi ba pam jikot Blei bel IT ni bel IT le ila dia hlo jaga ting na ban yap nama kipap ke jangi Blei bel long ringkat ru bat ni haga jingem jingwan kasni Blei bel ong bang long ringkat bat pi man kasni ko trai nga duai to pen to long ringkat bat ki khun ki jami ki khun sama ki long kemi ki long pang ki heb ki bare hangnu hunu beda terangat wai sumari ke jing jongki yadai ke jing jongki abe ke jing suk ke jame abe ke jing kemen ke jame abe ke jing don rikat ke jame kan nong rikat balik ke jongki priu ko trai ko trai ngi bo ke jing han ngi bo ke jing ya ke jing hame ko trai deker khu ko trai ya i wei bi parok ko pa ke ba pai ke ni ke program ai ba ke jing suk ke jame kan long ke jing ke jongki ko trai na ai ngo imi minong leb besngau ke jing duai kaburam ke jing orang tuang sini try jisu duai amen ublen ko